Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kasur kabri uhnyo trap hnia kasngi kalalit ban IT dakshithi Shaw Menteri Rangba kajela ukanret ke sangma lembat shekilai phunri ngot kinong mi khmat ka khasi jantia halor ka jingdawa badi ban pinchitom no mardor ya ki he pulen ki baladan kti hak kam ban siat yap yo ba Cherister Field thank you ubade General Secretary barim ka seng HNLC bad bade ban IT ka jingt oket shaka CBI Kasur kabri uhnyo trap wala ka klam ya kandu yo menteri rangba ka jela bad ya ki katu ka ni ngot ki MLA henry kalalet banbu ya ki tegi jing tho haman ki kamra jong ki te ki nong mi khman habakran chi kilat pathai khubor ba Thomas Pasa ubade weine ki nong yalam jong kasur kabri uhnyo trap ulong ba ki pat ba kabri uhnyo trap hi ki kwa bade ban pinchitom no ya ki te ki he pulet ki baladon kti ban khat jubor ya ka jing em uba chi mentaka jenmit kumaga tenhuni kala erai ini industri beladan bilawan air dekat contoh sausian adrengkat du segala penrengut ki amile kasi jantia ke jongi ban tho segi halor ka jing thrang jong pai ba solom sari jong brun neutrap ban sai madan no ya kene kai phat ban pensitom no ya kini ki ba lami kerteng ane kat kum ki report jong ka inquiry commission report ba dewan sistem no ini ki badan anda kata tak keltimuan kumba ke report ke batai ba ke jumpa kala ba cing bunut kam ya ka bor jo kulit apa pun ke dai kala pelong ya kayi ke seng jong ba cari service thank you bantu no yo wei gerang ba ke joki na kale ke jongi hi dawa ba kumbang CM na do sedang ulaong kapor ba la thu ya inquiry commission la ong ba ngin pat la ban lei ai ngin la ban lei ai tang la da dep ya ka inquiry lanin ondala mi kata report juga inquiry te menta pada bala ada mi kata report inquiry jikali walong balai pada dang snap dang sarkar dang snap kambon kajing kisenjam gi baga government ka sim ban pun sistem ka kungkaan ya ki ba don kti hak de kam ka pamang te na kale ko jongi hi ni lawan a kini city set ni ki lai pun regut ki nong mikmat ki jongi bat penjuru sau siam ban dawa da kasul ka macam ba de ban pun sistem no ban ai no sa CBI kenang ba onla ban file charge sheet ban pun sistem ni ki beri bodon kam ka deka jinsak setiap ba si thank you katung ka finding juga inquiry report kapor kepala abun hi laksin nado pas sedang kebangan menerap yang habang idawa ong suspend no ya kita ki kulit pedon keti siam ong ngimla ban lei ngin up ya kata ke report yang inquiry komisi menta on lami ke report dulu ngai ke government ka sabjar bat kani ke sabjar jong sarkar pada kamsei kamlei halor kani ke report kan pau sektor ba sarkar ranghi pada kabor kan le ya kai ke baka ka thu bat akati sekri pai bai matrai kan ni kamdei ke rukom kan le ka sarkar ka di ben sim ni senjam ba dei sim ka ko di juga ai tara ko mena ying ru jong ba sekri thank you kira yen mengiru bat ngafari selusar pai bai ni ni uturan antara kuat na gawe hi bayakane kematian IT no CBI bandon ki investigation bandon ki file charge sheet kang ba yin ka shri pada kan yo on pendon kam ya ka bentar ka jongkai pi haka reply jong CM dari remarks to government haka to report abo ong ba kila don kita ki excessive use of force to tactical team 1 CM uang hana ba ngin call explanation tengin dengan jong yang I can explain hapo ka yin ka shri kayi keseri dari ke kerdan ko biang tam bakin ai ke report ki ni ki bakin jasa ke beta joki ande kam deh bentar sarkar mangin kuat baka government joka sarkar jila ke jongi kan kini no wat ke ikhtiar ke bor joka yang keseri ru tena kan ke jongi yang scam bat ngin akhir nanti ru kini ki kiwi political party kidong mikmat in life on remote ki no mikmat ke jongi kanton nek tu bodan mentah dengan sarkar MDI ke jongi bakin le nomor ba i hadu mentahi ki sus ngabjar ke ka tahu ba pelong ki mas ngabjar kira jengli dak cikli bahe ba balik ki ngabjar ba balik ki mong ke balik kan ni ke kani ketika bentar ke jongki ban jubak
bang athrai poi ba kham sta but mi kwa ba phane ka ying chung ba just feel thank you in yo noi ka jum shar hok ba ki la ya sa na do la kham slam ba islam tam da